Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kasnong mautawar ke kasnong kabangat haduk saungut ki bayo yuk yang jingpang COVID-19 ki batrei hapo ka mautawar Health Sub Center kentop langi ki nos kat haduk pakani kasnong katau kalamat ya ka jinge namar ki brio kim la syuk ban mi na layeng bat ki wi ki brio bana par snong kim la syuk ban drung hapo kani kasnong namar ka border district ki dapen bana kum ka containment area haba ka Batisi TV klayo pani keren berang bak snong mautawar uba kod ni lios karkongor haka arpun trek unaitung arajar arpo ulai thu bakala don sisa ka jingkta haka yok akon hapo snong namar kibri kim la syuban mi na layeng nak benta banyada nak jingpur stat jong ne khyang jingpang hapo ka snong habala don saungut ki batrei po ka health center kila yok yo ne khyang jingpang katu kalong kumala pembenahi DHS te ini ki ba iyo kum tu hi ki dei na po jangan ka sub center kita ki health worker sih. Kumba pembenar di tes kum tu kadai. Kita ki nurse kan. Bersongot ki dinos. I wei di kum health worker. Hai. Kelengut. Kita ingat ki sister hi. Tu betul. Akhir pa baru kan bayo hawa ki ale sum dawai nang pe. Em kum bolong hadu mentate ya kan ni 4 era. Ni 4 osur bandan kan. Namar nak kalian jeng ki doktor kini kita ir kilale ke badan kam. Yang dekat hadap tahi kalong ba ngiro nasional yo ke badai tamang tu ni nak foto ke center. Baik 4 jeng tip ni bani ati ye ki perti balong kumno la ye kumno nang tu mo. Kilabun ke belajar rumah po tipo sub center. Try kan umur ai ki beri ke bela pilawat tip. Aduh mentah. Em ya ketuk wangi wat jeng tip dengan 4 ayu namar kan ni ru khendak nak kalian jeng doktor mamar ya dia kum tu siru. Te kidangnya usual kidangnya hang swa te wana kan yang jengkir tempat lai banyak tu yang ni maki te kindan be ya ka record kan namar mo pembajulong tu kita di kali sindawai berobot ke kamut ki hatho kerteng habi ai mo Ti pikang mono ikene ka substar jupi. Ani te kali tang nadu men tu kasni ke ba mar nadu bala kom tu ke ba nakalian jong doktor ki yo ke tu jengkip ke bagi tu ini sister ki dokter yang tu kidan ya kan ni ka jing ayu mo di tu hi la khang no Kide ki bana stong jong pi ne kide ki bana bar stong gini ki bayo. Kini ki la long ku ba sinong na mar ki ba pli la tre ni ka sub center la bun nam kum ta te ni la long ku ki Unta kai lo ki to hi ne kide ba sa sabar. oh ki sa em ki ba sa ang tu kidan ki quarter kawai te ya kan ni nang ong roba mo namar sifin habe kide ki ka sumar de kumbalong hi kan ka ka ke pakete ya sibun ki bawan ni nak banta ban sim dawai ban sumar bat kumta ini ki silong ki pamarjan diwan geng dengin lat long ya kan ni ruat saya bana fi tip fu mo te haba kade ka sim dawai kumbalong mentale fi ki ka fi kumbalong menta ki baja ki sai ki ka sim dawai kum to senang ban ho mo ki nawan sumar ne ki nawan sindawai la ki bawan na sabar sindong ne nan nang nur kemudian nyem la ban khang ki bapli mo di wan nam ki sumar di wan na ka banta ka ayu te para brio para men skim brio ngare perkhan na ki wan ki sindong ni ki pakadon ka sumar ka ka dawai te along ta ten re ka jeng wan ki jeng e ki ni te ki bawan nan no na ki no ki sindong re kan ni ka ka ba na ki sindong ki pamarjan ki wan na banta jeng cha sumar ki sindawai da sien ke Hawa ya ka sub center la khang ti mono ban ai dawai pat la don ba sito ma stong jupi berti tan. Te yang ya kan ni se ini di hakabo tong gajing kami jong ka sarkari kin ngatrai kin sa perkhan hamta mentali bala pelong containment area komni tengah rai kin hapan sini ke perkhan mo nomor sampai weekend ibrio ki ba man ka sikin don hi ki ba yan yun men nomni ki ba ya dan kam ni simdawai da sin yang ngek kem le se ka sarkar ne ki ba don kam La pembenar ta containment area. Ti ki beri ka ba yang ti mono ban besabam mono ban ai bam ya kisnong jupi ki beri ba. Ya kan ni te ngila ya keren ngila ye te ngila de pan ya keren ke tu director jong tu entrepreneur juga Meghalaya te ni haban ya penbek akan ukur komban
yang pada ya ke jingdon kam jeng pai ba la kade ka ba di jingdon kam ka kum ka order ba ka kum ka jing tha ba mengi la yo kalong ki pai ba kim no ban ni na ka shlong ba ki weiru ki bana ki we ki shlong kim no ban wan ka shlong jeng kene kalong na ka banta ka jing bahaya ni ba ka jing bahaya ki weiru mar kaliang kene ke jing ki klip ke jing fikir le mar kaliang niru ni kwa ba ki wei ken ko ngo ken wan ka shlong jeng ni ba ki para shlong jeng ni ken ko ngo ken nam le ki wei ki shlong la dalile hiru umdai tam omba kin dai ban ni ba kimla hiru ban ni hakum kan ka port kan ka containment kimla ban ni panlek ban ni ai kin dai bitang kitu ki baterai apo jong ki badai jong ki penat jong ka ka khia badai jong ka municipal dilai nang ta hi mla hi ban sia ya no ru kat kum ka jing ni apo jong to ka order kalong sim labu kan no sini mo te ni chen inti bar ya ka baba bare se ki kin bikin biang kloy senang ban bu pandam bu jing ya ka senang ba ki pai ba te kum ba fi ong ma fi hi si sin ba ka don ka ni ka containment ka ta hi ke ya ka jing im jing baro khoi mo ki ba nek bela li si ki ba peli benda kin nam la ban nek bela kin hapan susyong halayeng ki bar yang hakum ka ni ka por kim la ban nek ki ling ha ki risa ki jongki te kadai ka por ki ba ki tung ri tek jong ki don kam ha ya ka jing ban happe hap kami ki don ki bayo jadi so ki ai hakini ki por mo ki marrep mariang so ki ba ki dai ban nik te kakta habun ki banda wat kini ki batrei wat ki kam sakris karu ki babon hi ki haban syong halayeng te kakta te nang ta pade sakini ki ba kim da kani ka ba kilik bela kentar ki babon ki bapli ki dan ki ba haga jing bela jong ki te kakta habun ki liang te ki bari jing riru ki badan kini ki masi ki jing ri baki menda kini ki dut ki e jong ki jimla ban nik ti te ki bandai ban nek ho ki jingdon kam la ni ban nik ti ki jimbam jong jing ri te ki sar batun kini hala ki jong ke jing e daga da wo ye ki menen mat hadien maria yu kum ki babun ki bafon ki ba ki kulli te kani ke jing long jing men samang da long kum ki pai ba jadi ban smooth fruit maka dai na kum ta ha kini ya sitom mo ka jingka jingkia ka dai ka spa te yang scam ba ki pai ba tinya sitom health is wealth te la dan yo ka spa ni yo ka kerdan ni yo bangla ka pa ki ni don ki kali ki beremdo ni don clear ke rupa la dan don ke jingkia ki long le no ai te nga sungo ba ka jingkia ka dai ka badan kam shwa te nga terpa di ki pai ba bakin ya trelang ban international ba sarkar ba kinya si por na ta benta ba nginla bante la kami kani ka jing tapriang jong kani ka khlam wat kum juru bang in job te nga ngit skema hapo ki kandiat por da te jing ku jong play ngin like ni ki ni waro te ni ki ber khakin bikin diang te hendak mo ong yapi kani ka containment khlam ta kakta ya ki jing jong yui namar halaki jong kom im ka lifestyle pa men im mo te ki baterai ki bakta ki babala ki basni ban bat ki baterai ki kam ki business yo bon ki lakta lo reina man ta jing ha to ngat terpat ba ki ya stom sport te kum pi gonong ilam shnong pitan em ka di floating hawa ila dero pi habmi haba kadar kumedi balong ya kata ka jing safety yang ka jing susmi ngan ong ki ngamdon te ngan ong ya fi kani ka de ki bo mangi ha bangi trei kum balak tha mo de kita nak jaga kerja kalau mamani ni kan fikir te ngi buat nanti itu kendon kum balak tha te habangi ngi buat fikir itu berhabangi lek kam di kendon kam kan ka bakum kata ka jing fikir ngan ong yafi nga ngamdon de kani ka jing fikir kani ngamdon namar nga fufu mamanga nabut itu ha jong ka sorka basta ka we ko kalong ba kum u nok pin nok ni nani kum upa jong ka snong kadai ka benta jonga bangan sim ya kani ka benta ya ka jingkit halagi jong terpeng kum bau pai ba ula pen kubor ula pen kampi ban masuk kumen hiro bangan train ka benta ka ba kan ya jong nok snong apartemen tengah ong yu ba idan sibun ki nok snong ki ya trailang idan sibun ki nok snong ki ba island sin idan sibun ki nok snong ki dan ringkat di hadu ki health workers hadu ki doktor ki magistrate kapor surka ki badan ringkat porabor na
siam ya kan ya ini kipor balai ya ini kipor komentari nang presiden ni nang country pat nang kham yususu ya kapor ni ba inam ailat ya kan ka khlam bakan job talele ru ya oh tinakal yang jungal kan ni ada ai ba ka assurance kan songsinong ba ngan prestom ngan IT measurement sim pan job ya kan ka covid khat khanda ni coronavirus par ngat penting kana question jeni kan lai